Kublai pi ki perlok ki bi ki juga. Pikan sung bahai pi sajusin hapo jonga dengan channel juga lengba jonga dengan video ke ba thamai ke ba ngawana ipin takasi. Menda kasi ke kubur ke bang kuat IP ke long kumno ba kita ki kumno ba kita ki betan saudong jempi ki laban shape ya kata jing imu jempi. Hatu future khat balai ki beru hatang ki long negative klem das ngot. Balai ki beru ki stang ban complain haba ki dan rengkat ba ki beru ki ba complain. Balai ki beru ki do men sim haba kita ki betan saudong jempi ki ong ba kani ka long ka ek bam laban le. Bat hatang pat pisau yo bor yo men sim haba ki dan rengkat ba ki katu kat ne ki beru ki ba yo men sim. Betul dia kayak gini sih. Kim sekang thoi kan Andre kata ke environment ke bapitan kayak pengkela ya kayak jimi. Bagian sekang thoi saya kan benta nganai pi da kaduksa. Ngakan mau hisin ngayat haka yau di dokha. Ngaklem tit dokha. Ngam ketak ti hero ngasuya lenti na kata lenti. Bar kata kas ngam ko aroban bam dokha. Bar kata ke por kat bang na yat lenti na kata yau. Ngakan du yau we upro janga. Namar bangi klem kendo shu la kham slim ngim skong tho shu ta jing sma jong ta ke dok ha ki bedon ha ta ka jaka ha ta ka yo istang man yeng istang man tho khana kat to kan ni por ngim skong tho den ka por la ya kumba shiteng kan ta ni duna shi kan tang la yeng hang ta ban ya tho khana but hadin ang tang ong tong ya ta ka jong but yet no na ta jaka but fitip ki ka bejia enda la po yeng ka met jonga baro shiling yeng ka sma dok ha kata ka sopti ka bang phong ka sma kom ni ka singong ba ka sma dok ha kata keti jong ngaro kasma dok hang ngamban sing haban launo e kata jain but haban sum arsin kata skinamar kata jong sma jong kata dok ha kapang ngayat lembah jong kata yo kata ka sma ga jong sma jong kata dok ha ngam shem jet ya kata jong sma makan wan hanga ngaklem kata khti ya kinu dok ha lani ya kita ki ek badan hangtang shing shyat lenti nanta Henry namar bangadan hangta kata ka jong sma jong kata dok ha kan ne ha kamet ka jong but ki sopti ki jong tu bentangin shwai tu jing smart dok ha cheu ngin wan pa ka hadin nak mau sisen ngalet ha ka we ka we ka yeu hang te ha fire brigade dan nga ilok junga ba khon junga te kata ka por ngi shi rung kai ha po junga ta dukan ta shopping mall bat ikhon junga ila jet away sapte ila penbor nga ila yam ki kwa ban shimi ya itaka ya kata ka sapti ting ha ka pakhandong ngaman sing ha ban shimi kata sapti te Enala po de ka porban siu ya ka pisa ngala shimi ka sapti but ngala hir siya po enala po hapong ban siu pisa ani ulan bercerong ba kalong kumo es kumni but ka por ngam bhai ka ta sapti ro mari khon jeng ila kwa than ya ka ta sapti ting man singa hab yeng lai ta tiha ka por bang yeng lan ha ta ban siu ya ka pisa ka ta counter nya ban ye lengba ya ka ta small ya ka ta ki jaka ka barid ba hangta hajah kata jaka ka bangi upline kita sen ki buang ta kita sen ki bu na kapta bandi kidon ro hangta hajan jong kita sen ya ka wei ka sampel ha ka baki biru kilapan spray ha ti jengki kilapan sma but nga upline hangta one way spray but hangta la jia kumba jin kumba shiteng nganta nga upline kado ngalayo ya kalat ban siu bisa na kapta jong kata sapti jong khon junga but halin ta yimi no na ta jaka bar fitip ke kabajia endang la poi kata jaka ka bangat human le kata ka jing sma ubi jang kata sen briong ani bale fita sen ne kata ka jing sma jang kata ka sen ka jing ubi jang kata ka sen datang ne sa hagi sapti jang wat hadu bangala poi ying kani ka ju ka jia haka jing jang ikum bru filong kumba kata ka saudong jong phi ka longi you become like your environment is fitip haka jim jong ikibru katon ka we ka contain haka psychology ka bagi har ka social influence lene ka behavioral contagions bru naturally ukmi ya kata ke ek badan saudong jong bar klem ka jing tip jong u copy lene u bot ya kata ka jinglong ya kata ka jing sngow ya ka habit but ka behavior jong kita ki bru badan saudong jong data mar kata ka jing sngow lene ka emotion ka suffering it is contagious kyo lada fi imrangkat bar ki bru ka ba complain suki pasuki maphiru fistaman complain lada fi imrangkat bar ki bru ki barki suki pasuki khamdas ngau thu ba phiru fistaman rakhi lada fi imrangkat bar ubru ubatrei shitam ubru ubatrei kam ku weru ki yo mansim ban tre rangkat ban tre shitam kum auhi ka brinjungi kaya kali ya kali kumno ki we kile but kumne khamda khamit lenti fi adjust lane fi blend in but kita ki beru ki ba don sa don jumpi dia mar kata ka environment jumpi ka don kata ka benta ka ba khrau ban khata lane ban shape ya ka ji im jumpi mi
ya ke kiba dan saudang jompi lara fi penlut ika por jompi bat kibiru kiba complain man la kasngi kiba chuknyum man la kasngi pinlap haga bakut kasngi kata ka jing kana wan haga jim jompi pinsalap ya kata ka jing knyum kalong ka benta jong ka jim jompi dan rafi ibrangkat baki kibiru kiba shek knyum ngam dan por ngade ngati ngalong berubah snyubok ba uberi ko mga melaban job But kumni suki pasuki kata ka jing complain kata ka jing khyum kalong normal no haga jing jupi but kumni ka jing jupi kanang hiar bar kan poi sya ka jing jat ba ka jing tron haga jing jupi Henry haga bar kaliang ka jing penlut jupi ya ka por jupi bar kibir ba tristom kibir ba tre ka jing jupi kan sakala ka ka balakan saja haga jing jupi ka energy ka badan haga ta kibir kan kata yapi Pisang man berkat lelaki tre, terai ngarung ahaban tre stom kumaki. Mentah filap ang gelijing kelinga. Hatu kemud ba yang diban jengai dan yang diban isi ya kita kibiru kiblong negatif. Wat lelaki dan hapen jong kita kejinge. Dan kipor kita kibiru kibilan sound jong ki kendo ya kita kepor jong kita kejinge haka jingim jengki. Ki kenyum namar baki syam ya kejinge. Ki komplain namar baki kendo ya kita kejing kendo haka jingim jengki. Kajibab kalong ngidei ban hirap ki. Ngidei ban sengap ki. But ngidei ban ai menesim yaki. Henry kadang kata kajing per, kajing yerap yaki biru kibitan hak kata negative situation, but kajing ailat yaki biru kibilong negative ban don sound on jengi, ban influencing. Ngimla ban kemik lenti ban yeng hak kata dem kalenda ban smile kajang jengi. But pimla ban should don sound daki biru kiba bishni, kibiru kiba lorni, kibiru kiba kenyum, but kibiru kiba bom don neta kajing kermen. Kalenda penkia ya kejimut jember kacang pi. Kumta, pai sya kiperlok kibetan haji jupi minta kesini. Kami ya kiberu kibetan saudong jupi. Kei ki ya keren, kei ki komplain, kei ke jingai ke jongki. But kei ke jingim jongki kita. But kabak ham kong sang kalong. Ngilong kum mangilong namar kata ka saudong ka jongi. Namar kata ka environment, omtang ba ka kata ipi, ka train ipi. Ka shape ya ka jingim jupi biya kata ka eki ka bapi sengu normal. Kakata ro ya kata jingik ke jongpi bar hak bakhado ka pengkala ya kata ka direction jong ke jing jongpi angkan mau ya ke yeu dokha ngam kata ti ya kino ki dokha kata ka yeu dokha andre kata ka jung sma jong ka wan bat kata ka sendro ngam shem na thit ya ka no sen ngam shem la kata ti ya ka no sen andre ka jing ibi jong ka ya bit hak ka jing ka kani ka jo aja bat ka jing ka jong ikung kibiru larang you spend time than bat kibiru belong negative kata ka jinglong negative kan board ya ka jing jong larang you spend time bat kibiru kiba aiman sim kata ka jing aiman sim kan long benta jong ka jing jong kumta penlut ya ka por jong pi bat kibiru kiba trekam kibiru kiba long courage spend ya ka time jong pi bat kibiru kiba sngomo bat pin sngo pin lap ya kata ka jing sngomo ya kata ka jingor khu kan wan ha ka jing jong pi namar la rafikan mau nene pinom kan mau kata ka jing sma jong kata ka environment jupi kaya bo jupi kumta mentaka sngi jip ha yano lene batno pin spen ya ka jim jupi men pin spen ya ka por jupi jip ha yano fin sngap jip ha yano fin ailat bagata ka jimut jupi kan yesno namar ha ka bukut jong sngi pestang ban sma kum kata ka environment ka bisa ngin sakendo pe ka per video tar hadok to por bye bye stay safe